Ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ha ka 4 tarik u Jylliew 2026 la leit ban ïakynduh ïa u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District u Bah Vivek Syiem ban pynpaw ïa ka jingsngewsih ha kaba u Bah Roni Rani u kren pyrshah ïa ka Congress ha ka YouTube channel kaba kyrteng ka Jingshisha The Truth, kaba la kren beiñ ïa ki nongmihkhmat jong ka party kaba don mynta da kaba kynnoh ïa u Bah Vincent Pala ba u dei u bseiñ bad u thliem khlem kano kano ka jingtip na ka liang u trai. Meghalaya Pradesh Mahila Congress mo. Jingsngewsih kein ba ine i Bah Roni Rani. Ngi ïohi kata ka YouTube. Ngi kyndit ba ngi ïohi tai Bah Roni Rani i kren, long i kren pyrshah, i kren beiñ ïa ka Congress. Ym dei tang ïa ka Congress as a party, as a whole, i kren ruh ïa ki leaders jong ngi. Ki leaders ba don mynta, bad khamtam ki bym don shuh bad ngi ruh. Ki kren te ki pyndonkam ïa ki ktien kiba ngim sngewtynnat kein. Kum i Bah Pala, mo khlem tip ïa kiei kiei, i ki kynnoh laiphew jait laiphew rukom. Te i ong hana ba dei u bseiñ, u dei uta u thliem. Long kum kita ki jait kyntien kein. Mo kum ma ngi para Khasi ngin ïa kyrwit para Khasi te ym ïahap kein, ym sngewtynnat kein. Te dei i don personal grudge bad no bad no, i dei ban leit sha ïing jong i, leit ïa kren, leit ïa khana bad ki kein. Balei ban leit hapoh ka public domain kein. Ïa kata te ngi ruh ngi sngewsih kein. Te i Bah Roni ruh ngim da ithuh bha, ngim tip ita i briew, ngi tip ba i don ta ka channel Jingpynshai The Truth. Te ngi ruh ngi lap ïa kata ka video mynnin, ngi lap ïa kata. Oh, ka Jingshisha, sorry. Ka channel The Jingshisha, The Truth, ki khot mynta. Jong i hoi. Kane jong phi bad mynta ke phi wan hapoh SP. Te mynta ngi kwah ban, ngi shu kwah, ngi wan shon na Sadar Police Station. Ngi wan file ka case hangtei, te ngi shu wan ïakynduh i Bah Vivek. Ki file ka long ka FIR, SP mynta. Hapoh Sadar, hoi. La file ka FIR hapoh Sadar. Hoi, hoi. Em ka long kumne namar ba hadien ba ngi la ïohi katu ka video, ngi sngewkhia halor ba ka jingshah defame, ka jingshah pynkhlem ka jingkren ba la khamtam eh. Ngi concern namar ba lada ka dei ka normal time kam dei lei, hynrei ka dei ka por, ka dei ka por election. Ki briew kiba shim kabu ha ka por election kiba bun. Te kaei kaba ngi la file mynta ka ïa kane ka long ba ngi file pyrshah ïa kane ka channel The Truth ka Jingshisha. Halor kawei ka video kaba kyrteng statement against Congress candidate Vincent Pala by election 26. Kata ka dei ka kyrteng. Te ngi la file hapoh Sadar Police Station na ka bynta pyrshah ha ka bynta katu ka channel bad katu ka video. Te ngi shu wan ïakynduh ïa i SP mynta ka long ba ngi kwah ïa i ba in follow up ïa kane ka kam, khnang ba kaei kaba dei ka kam na ka liang ka law kan shim la ka jong ka kamram na ka bynta pyrshah ïa kine ki briew. Namar ba ban shu khot ïa u briew u bseiñ, ban khot ïa u briew u thliem, ban khot ïa u briew ban shu defame, kam long bha. Namar ka dei ka kam, kam dei ka kam kaba ngin shu khot khlem ïa ki briew. Ha katu ka video u kynnoh ïa u Doctor Mukul, u kynnoh ïa u Bah Sanjay Das, ïa u Sanjay Das, u kynnoh ïa u Bah Pala, khamtam ïa u Bah Pala, na ka bynta ha katu ka video. Ka long ba ki ong beit ba kito ki briew, ki briew kiba la pynjot trai ka Congress. Bad kam dei tang kata, u la kren ruh khamtam eh na ka bynta pyrshah ïa ka Congress. Pyrshah ïa ka Congress. Na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi sngewkhia na ka liang ka party. Te na ka liang ka party mynta ngi wan hangne na ka liang jong ka state Mahila, na ka Shillong City jong ka Mahila, nangta na ka liang jong ki youth jong ka state, nangta ngi don ruh na ka liang jong ka legal cell, ka state legal cell, jong ka team legal cell jong ka state. Te ngi wan na ka bynta ban file ïa kane ka complaint ruh na ka bynta ba na ka liang jong ka aiñ ka dei ban shim ïa ka jong ka course na ka bynta ban pynshitom ïa une u briew lane ban leh hano hano rukom. Namar ba khamtam eh kumba nga ong ïa phi ba kane ka dei ka election time. Te ka mut long ban shim kabu ïa u briew kane kaba suk ba. Te hynrei long ba na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi kwah ban wan sha ka aiñ na ka bynta ban pynshitom ïa ki. Ïoh jingtip uta u briew dei na ei? Na ka liang jong ngi ngim ithuh ïa une u briew, hynrei lada ki don kiba ithuh ki ong ba u dei Bah Roni Rani. Namar ha katu ka channel ruh, channel jong u, YouTube channel jong u ruh, thoh Bah Roni Rani. Te hynrei na ka bynta u shah hangno ngim tip, ngim ithuh re. Hynrei ka jingkren jong u ka long ba u long ba he's exaggerate ïa ki bun ki, te na kata ka daw na ka liang jong ngi long ngim da sngewtynnat ïa kaei kaba. Na ka liang SP u ai assurance eh. Na ka liang jong SP u long ba, na ka liang SP u ong ba to na kaei kaba dei ngan leh, ngi leh ïa kaei ka kam. Te hynrei long ba ka aiñ, ken batai ka aiñ. Te na ka liang ka jong ngi ruh ha jingshisha ngim da kwah eh ban pyn-serious ïa ka kam. Hynrei long ba na ka liang ka jong ngi ka long ba kumba ong ïa phi da dei ka normal time kam lei lei. Kane ka dei ka por election. Ki briew ki pyrkhat election. Ka dei ka jingshim, tang ka jingshim kabu. Kata ka dei na ka liang.